kat tu kat ni ki isu ki bala ban keta ya ker bol kabangi ngidon ba kata kalau bangalas yo snow badon ki dor basnom ki ba operate ya ki bank account ki badon account hapo bank mentaman ka dor basnom ngidon account hapo bank ki bank ki pan ya ka pan card ki pan ya ki pan card kila sedang pan card na ki balang kila sedang pan na ki seng mentah kila sedang pan na ki dor basnom but lada ki dor basnom pat kilay ban apply ya kani ke pan card na po income tax ka om ba kidai ban register kum ki society kari kan bu ka jingma bang ibu ka jingkeli balai indon kam pan card yangi ki local authority ki dor basnom kidai ki local authority ki jongi ki bala itu ada ke constitution tena takada ngila penkre ya kani ka notification na kaliang jongi ka executive committee pangin pa siya baro ki bank bakim day ban pan ya ki pan card na ki local darbasyon ki jongi namar ki don ki day ki local authority kat kum ki ak ki ru jong ki an ki badon baga district council na takadaw kim day ban pan ya ki pan card na ki darbasyon kata di karai ka ba siap dia sing